Hello perlo bro ngi fiadan aku met conversate baklan dia jisu nga mentang selamat pemi video dia nganora IP menta kowe khana IP kane ka khana ka kerteng tang IP ngakan ma ladan kowe gisnong ladon we somla bakterteng uham mat ka samla ka bakterteng ka iba nadu bakidang red kia long perlok ki bayajan bah kia sielit skol lang kier kie kestonat bat kia pelio ke jing e ke ba ka don ado no joki uhap u ye chisai ka iba ujuong wala ta ka persei kalawan kala tang ye pi ngakan mau ka ibar ko sngo komen bandon lang bat uhap andri ka jing em kamlong kumba kimun adien ka tu kan nesnem ka yeng ka sem jong ka iba ka ban let sa no shnong bachinga na shnong jong uhap ka sngi ka ba ka iba kan let uwan uslap ubajur bha uhap viat moroi chelentis nong panlik kendu khaddu yaka ka iba ka pe u bat ki khmat ki badap da ki ommat ka ong ya u hap nam kwa ban let enrai nga ham uhap umlait ban kren sibun ki kentien enrai ka dono jong u kamang u suang tang ka we ada pilet ru ngadang kenmawi pi man ka sngi ka bos kelas dang baniat uhap uyeng hang ta lenti upai ado baka bos ka ja lagi khmat jong u kata ka por usngo kumba ka bensim jong u ka let lang bat ka iba ki banai ki ya ki snem ginang ya ka jingem ka kala uhap udang em hiya shnong le jong re utulet chaka jaka ki jia kendo lang menchwa ka wei ka miet uhap upet chebeneng bat kenmau ya ka adien bon snem uhap uyo jingtep ba ka iba kalaya shong kurim shawei ka jingtep ka penmang bhaya u andre usmo tho ba ka jingit basisha ka long ru on ie no lada ka jing so bha jo utau ba pi e ka don hawe pat uhap utho ha ka wei ka kon bat uong yanga umdon menta ka jing em jong pi andre tangi pi ngakan mau hado menta ka jing e jong u kamkot a ki jing kan mau ka long ka jingi kai u ba ka jingit basisha om dei tang manyo andre ru ban purambat ban ie no kisnem kinang yat stat uhap usdang ban kala ka jinglong namar mau iet palat yaka bolas dang bandi kian kinong song sdong ki ju i u bu song marwe ka jaka ba u bat ka iba ki julek menchwa ka wei ka sngi ka por men miet uhap uyo ya ka wei ka mesie cha ka phone jong u ka dei du unknown number onda uple ka dei ka iba mensiam jonga ka khuslai bha ngakwa ban keren bat phi kadon wo jong hap kastang mantiet stand adien bons nam ka iba ka wan biang ha ka chingem jong u kilai kran lingba ka phone baro shimiet ka iba ka ithu ba ka jingem shong kurem jong ka kamlong kumba kamun ka jukan mawe ki sngi bakidang ya don lang badu ham ka ong da ki kentien ki bas ngosi hap ngamla pan klet ya phi u hap usngap jar ukan mawe ki por berem bakilawan pilot andre mentau la kelala ulanang ban sungthu ela ka jing em uhap ujbab iba ngandang kenmau e piru andre ka jing em kalaya sikmat katba kidang kren ka jingmong ka jingya jing et berem kemi biang ka dono jongki hadien katu kat ne tayo ka iba ka wan snang banya kendu ya uhap habaki ya kendu ka don ngejingya sangap jar sipang ka ba jilio pereng jongki ka iba ka yang khmat jong u bat ka ong lada ha ka tu ka por nga klemlet le se ka jing em jongi kan long da kong wei uhap upet chaka bat uong le se andre omdan bala ban pan kalaya ka por kiyang hang ta slam andre kitep ba ka jing em kala pan kala lot yak ek barwa ka jing et ka bat don mun chwa kanang don ka donwat andre kala long tang ka jing kan mau chwa ba ka iba kan let biang ka ong yo hap wat klet yanga uhap urke bad uang ngamla ban klet ipi andre mentang aduai berpen imsuk ka iba ka ya no uhap upet chaka andre menta ulah ka jinglong uang tang gawe tang ya finga kemang andre mentang hab ban ieno adien ba ka iba ka let pai biang sanusnang uhap ulah persyang ban petengela ka cingim ju usdang ban tre stom ban yarab ki brio snang Ibon libre ki burom ya u nomor ka jinglong bas ngoret pat kamen sem ba bha jong u
Henry ha kawai kasi kaba ompoi perkat kalaja ha ka step pernah wei ubrio na shnong bojingai one word ya uhab ura ka kubor ka pen kenden ka iba ka pangjor bah bat ka kwa ban yu ep shwa bakan let sumar sa hospital habau yu asngo ya kane ka min siam jong uhab ka dap da ka jings ia bat ka jings ngo kya wala kila ya lanti ba pher ka jing em Henry ka jings ngo jong u kampat ja uhab ulet stat sa shnong jong ka iba habau lapoi ulai ia ka iba kala tlot ba Henry kikmat jong ka kadang dap da ka jingsop aba ka yu iyo ka iba kar kie bat ka ong hep ngatip ba pin sawan uhab usyong ajan jong ka kikmat jong u ki dap da ki ummat ka iba ka kran da ka sur ka ba jam yo uhab ha ka jing em jong abun ki jingkala Henry kawai ka jingkran jong pi ampat klet tang ya pi ngakan mau ngaruk ngakan mau ya pi man gasngi kal air ka be jam jai ya kata kapor snong ka sngap jar kumbas sngap ka jing ya thu khana ka jing ai jing mut jong ki ar ngot uhab ubat ya khti jong ka bad uang wat sngo marwe ngadon hajan jong pi ka iba ka sngo skamba ka ong ka jing yet basisha kam juja walada kapor ka ya hadian ka tu kan nepor ka iba ka habban let hospital ban sumar shwa ban let ka phai show have bat ka ong de kiken tiang khat do nada ngayo ban wan phai byang shnong na kwa ban stang byang kumbani long man shwa u have u phai bat uang ngam ap da ka jing e Henry nga ap da ka jing kermen bapin ko no kloi ka kali ka let no u have u pet yaka da ka jing bunut Henry munta udon ka jing kermen ka don pada ka jing im jong u ka jing kren jong u kam kala tang ya phi kan mau Henry menta nga duai wa ka jing im kan ai phi ka jing sok dibnai ki ya dien ba ka iba kala let hospital u have udang ap da ka jing kermen Henry don kubor e abau tiang mit wujud duai ba ka iba kan ko no ha kawai ka sngi u have uyo ya kawai ka phone call na u wei u breu u badai u para jong ka iba ka sur jong u kalong ka bas ngosi yak na kwa ban thu ep kamen siam jong u have ko stang ban tiet stand u ong yo have ka iba kala lek na Henry shwa bakan khlat ka e kawai ka sti na banta jong pi u have usngap jar ikmat jong u ki dap dak ki ummat ka perthai ka ikum baka sange sipor hadian ka tu ka ne sngi u have u yo pdyang ya ka siti usong marwe ya kata ka jakab ki juya let lang man chwa uplie kata ka siti ha kata ka siti ka iba ka tho hep nadapi pulie ka ne lesie ngala le no Henry nga kwa banya thu ep ka jing sha pideu breu banga e sha ka jing em jonga Henry ka por ka jing em kipen kalai kilanti jongi ngasngo komen banga yo banya kando biang ep haswa bangan let no na kane ka slap thai ka pelong yang aban sngo sok wat sngo morwe pideu breu babha pat ngate pila ban pun kaman ye ki bupuan pat wat kalen ngaru ngakan mawe phi aba u have upli ka siti ki ummat ki jaw klem sangie ndo ya kata ka poro usngo ye ka jingsok aka dono jung u upet che beneng badu ang iba na kerfat bu fin chong sok ngadang kan mawe phi rengan teng yela ka jing em adien kata u have usdang menyerap bahaya ki breu shnong ulong u breu ba sngo ye ya ki wei pat ka jing sngo thu bat ha krishnong ki breu ki chuang u have ude ubreu ubatep ya ka jing yet basisha Henry ha ka dono jung u ka don tang ka wei ka kantian ka ba umpat klat tang ya phi nga kan mau Henry ka jing yet jung kan em ha ka jing kan mau pam jukut kisnam gila ya stat ba krishnong kala Henry ki jing kan mau jung u have kim pat ja ulalong ubreu ba kamrang ba menta bat buan ki breu ki wan nashnong ki wan wa jing mut na o uju yarap ye ki samla shnong wih kaya ki ban tep ya ka jing ye basi sabat ban buram ya laki mi pa ki breu ki sngo men ban don ya o shnong Henry ka dono jung u ka don ka panta ka ban sa tang ka jing kan mau jung ka iba a ka wei ka jan mi u have u le chakta ka chaka wa u bat ka iba ki ju ya shong lang chwa kasi kala sep mat ka baneng ga dap da ki klur usong marway bat ukan mawi ki singi baki dang yar kielang
kasni baki kran sepang gajing em bat kijing pos ni joki uang halade iba wala pimdan chu angne banga andre pidana kajing em jonga kata kapor kawai ka khana samla ka wancha uhap kadai ka khon jong upara jong ka iba kawan ra kawai ka kot red kong hem ime jonga I ong ba kane kadai ka kot ka ba iba I tho menchua iba ikwa ba pi pen bat kane ka kot aba uhap ushim ya kata ka kot kamensim ju ukas dang mentit stat biang uplie ya ka kata ka kot ka iba kala tho bun kijing kynmaw kijing mot kabenta bakado kala tho kada uhap upuli kania kawai kasngi ngakwa ban ong tang kawai gantian kajingi jungi kamdai kabado kala long kajingi kaya kajing im uhap ukmi sebeneng bot urkie aba kipat ba ki yo I ya u kisngo ba ulong upre upot dona ka dono ka bacilio nadu kata kasngi uhap usdang mentho ik stories pang kajingi kajing duai bat kajingi bon ki samla ki pulia bat ki yo man siam pat kajing mo jong hap kadan ka wei kajing kran ka bo umpat klat hadu kajing em jong uparo tang ya pinga kynmaw ndai pilapan kalai nga ban long brio upakhamba adian bon snam ga story jong hap kalas tang pau ki samla bat ki brio shnong ba fair ki wan mas ngap ki jing tho bat kajing kran jong u kisngo ya kajing sha bat kajing ka batan ka don wa jong kawai kasngi aba uhap udang ajing kran hasnong bamarjan lu iya kawai kasamla ka basyong ka benta basyadian hikmat jungka gikin kynmaw bahaya ya ka iba aba ka jingelang kalakot kata kasamla ka wan hajan ju ka ong idei uhap ne yang uhap ujubab hoi ngade atu pitip yang kasamla karkie ka ong iba idei ime jonga aba uhap uyo asmo ya kane usngap jar kamen siam jung kelas tang ban tiat stand kasamla kas teng ban kren ime junga iju tu kana sepang jong pi iong pi de ubre uba batam kajing im jung I bat iju plie kajing tho jong pi hanga habanga dang red ikmat jong hab kidap dak umat sngo kumba kajing kemen bro kawan pai biang tak kasamla ka ong biang siaba ime junga en kran yang hanga bangalai ba epi kawai kasngi yang berpidai ubrio ubala ban sngo tu ya kajing it basisha uhap upet yaka bat usngo ba kajing suk akadonot jong uang ime jong pi ide ibrio ibabha ilahi kaya nga bon ki kajing em samla karki bat kong bat mentang akwa ban pulia ban peteng ya ka story ba pitho nado kata kasngi uhap ustang ban ikai ki samla kombi kena jong uhi ya kran sepang kajing em kajing it ba kajing kermen dre ka dono jong ha putep ba kajing it jong u bat ka iba kamdai ka baja kala long kajing ikai ka ba em ka pateng banwan kawai da miet ka chai ha puang tangi ya phi nga kynmaw andre mata nga yu I ya phi khmat jong ka khon jong phi akata ka poru ha ula chor pala kijing mo jing perkhat na bunta jong ka dam lat don len tishu pada ka bakhat do ulet chilum jintap but di sendan dakabi bat kata ka por uhap ro klat lang kata ka ju kolum jintap te perlok tangkat nehi kblej pun nget ba penyas mo tamat ini jing itu khana jonga ibarit te ka jing sning ka bang iyo na kane ka story kalong what shim sting ya ka jing it ka basisha abang idon ne ka brio ba it jangi idei ban buram bat sumare kata namar teng abang ido nimla ban job yang blai sibon